Ngai ku Blei pi ha ke kerteng ke betiang tam ke jong trai Jesus Christ. Ngai scam ba U Blei ula ker khu yengi. Ban ngila yo biang sa shi sien ye galat. Bangin yo sngoy ke ktien ke jong Blei. Per ke Jingpuson na ke ktien ke jong Blei ha ke sngi kan long. Na ke shiti ke banin kong shikinong Korint. Kalanong ke basao ke khot ke ba khat ar. Ke kentien ke ong ban ngie trei binot. Da ke trei da ke kti jongi hi. Haba kran ben sat yengi ni kerku. Haba be ben yengi ni yeisha. Kini kalong ka kintien ka bu apsel Paul upen pau. Kumno ba u shakri jong U Blei ude ban long. Nai ka babon ka jingkren ka jau. Inga pusan ye kini ka wei ka khot. Ka baning kong i hang ne ba u apsel Paul u pla. Ba u long u breu u ba 3 minut. Ka ngait scam ka din ka dau ka jing 3 minut ka jau. U Blei yo ban pendon kam. Ye wa apsel Paul ban long ka jingker khu hadu kat kini kisngi lengba ka jing tho ki ba umen sim khoi la prasad hau par kini ki kentien ki airu engi ka jing hikai ba kum ki shakri ke jong Blei ni dan kam man 3 minut ye kata ka benta ka ba U Blei ula ai hangi par kata ka long ka burning kong kum ki shakri ke jong Blei ni dan kam ban pen ken mau ile de par ai men sim ru ye ki wei ka ba ar ngi i hang de Kumno bu apostol Paul upla bahaba usyakran ben ukerku ye kita ki bakran ben yo kini ka long away na ka jingpen ko ngo sya ka jingi kai ka jong Jesus Christ u Jesus Christ u angker ku ye kita ki batem ye pi bu apostol Paul wang habala kran ben yengi ye kerku ye kita ki bakran ben yengi perkum ki shakri ka jong Blei iron kam banang ban kerku ye kita ki bakran ye ka kentien ka bam skot na shangi Mdeye ke bangin dia lani ban pen kesan ya la dia pan ram be kiwe kalenti ke babha par kalenti ke badai kalenti ke bau Jesus Christ hi kai kalong ban kerku ya kita ke bakran banyangi pada lor jong kene wa apsel Paul wang habala be banyangi ni Aisha kajing Aisha kade kajing long kabadon kam hadu kata ha kajing long Kristan kajing Aisha kam dei kajing telot kajing Aisha kade ka bor bangin Aisha ni don kam da shisha ban long ki baklanya ke bakan jaman sim kam long ke besok ban Aisha ha pedeng kajing tenjo kam long ke besok ban Aisha ha ke pedeng kajing sha leben kam long ke besok ban Aisha ha pedeng kajing yai lenti ke babon rukom ke bangim shim la kmi lenti re ka tien ke jong Blei ka hikai ngi lingba ka jing pla bat ka jing kren ka jong wap sul Paul ka ba hikai ba kumno ki shakri ki jong Blei ki de ban long bangidon kam ban long ki ba Aisha habala be ben yengi to ai bikin ki lightly ki kin long do long snama ka jing ka jungi ai bangin yai ken ma hamman la ka sngi jong ka jing ka jungi ka baning kong ka bang i ka long ni don kam ban long ki ba 3 minute ki ba 3 smart ya ka ta ka benta ka ba U Blei ula pha padula ai hangi ya ka jing perla ka ba ar ni don kam ban kerku ya ki ba kren ben yengi ka ba lai ni don kam ban Aisha pan ngait scam bang ile ikini ki lightly U Blei om tang bo unyo pan kentie ka jing ka jungi un pendon kam yengi namar kini ka long ka lenti ka ba Jesus Christ hiru ula pen i kum ka nuksa bangin bod yu to ai ba kini ka sngi U Blei ai boringi bangin long ki break ba 3 minute ki ba kerku ki wei bat kum juru ki ba Aisha ti to hakri ka por ni perlong lang ka jing doai kanang ba U Blei ai boringi na ka benta jong kane atrai U Blei nga ai ngo eme ban nga sngongo eme na ka benta jong kane ka kentien ka bangidang shupusan ai boringi bangin la ban 3 minute hagata ka jing khot ka bamila khot dingi ai boru ingi bangin la ban kerkhui kita ki betem ingi ai boru ingi bangin la ban Aisha hagri kisngi om tang hagri kisngi ban ai boru ingi hagi sngi ki ban wan hadu kita kisngi bangin shambat me markman ku Blei shibun ma mesngawe ka jing doai haga kerteng ka jong Jesus amen te to blen kerkhui pi ni kisngi par wanam kladru U Blei u i je pi kumba pilong amen